paralok. Ha kaba nyngkong, ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ha kaba sa shisien pat ha kaba kum kane ka por u la pynshem ïa phi bad kumjuh ïa ngi ki paidbah iwei pa iwei. Te ngim tip ïoh lehse don na pdeng jong phi kiba la lap ruh, ngim tip ïa kata. Hynrei ngi ngeit ba bun na pdeng jong phi bad na ka liang ka jong ngi ruh, kane ka dei ka sien kaba nyngkong naduh kaba U Blei u la ïalam lynti ïa ngi ban ïaid ha kane ka kam. Kane ka dei ka sien kaba nyngkong eh ba ngin lap ïa u briew u ban sah, ym bad ki para briew hynrei ban sah marwei hapoh ka khlaw. Bad lyngba kane ka jingïashem ka jong ngi, ngi ïohsngew shibun ki khana kiba sngewsynei. Ngi ïohsngew ruh ïa kaei kaba, kumno lada ïa sah lem bad ki para briew, une u rangbah u ïathuh, bad ka long sha kaei kaei kaba ngim lah ban mutdur, namar ba kaei kaba ma phi phin sa ïohsngew ha kaba kum kane ka por ka long ba